Ha ka kyrteng Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng kaba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingmap jong ngi kaba ha sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki sniew ïa ngi. Bad wat ai ngi sha jingpynshoi, hynrei to pynngat ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pule na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah leh beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, bad ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka lyndet jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bad kordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bad kordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom ba kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka u pohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi mane ïa me ha kane ka khyllipmat. Namar ba ngi long kiba tlot, ngi long kiba thrang ïa me, ngi long kiba ïeit ïa me. Jisu, pynroi ïa ka jingïeit jong ngi iwei pa iwei mynta. Me la kylli ïa u Petrus, ko Petrus, khun Jona, hato phi kham ïeit mo ïa nga ban ïa kine kiei kiei baroh? Jisu, ngi kwah ban pyntip mai ka jingïeit jong ngi ha me. Namar ngi sngewthuh kham myntoi ïa ngi ban ïoh lut ïa ka pyrthei, nangta sa duh ïa la ka mynsiem. Me la wan pynwandur ïa ngi ha kane ka pyrthei ban im ha ka mynsiem, ban pynphai ïa ka mynsiem sha ka kti jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ha kane ka khyllipmat ba ngin long kiba ïeit shitrhem ïa me, ba ngin dup long kiba kamai ïa ka hok ha ka jingim jong ngi. Katba ngi puson na ka Salm 28, hynñiew ter ter, me pasiaw ha ngi ba ngi dei ban long ki khun kiba ïeit ïa me. Bad me dang ïeit, me dang ïai ryngkat bad ngi man ka khyllipmat. U Trai u la shan bor, U Trai u la ri ïa nga. Ha u ka dohnud jong nga ka shaniah. Nga la ïoh jingïarap, bad ka dohnud jong nga ka shad kmen. Ngan ainguh ïa u da ka jingrwai jong nga. U Trai u long ka bor jong u paidlajong, ka jaka ri ba pynim ïa kiba la sleh jong u. To pynim ïa la u paid, to kyrkhu ïa la ki jong. To long ma me u nongsharai jong ki, junom to bah ïa ki ha ka tyrpeng. Jisu ba ïeit, ri to sumar ïa ngi, shan bor ïa ngi. Katba ngi shaniah ha ka dohnud ba dap da ka jingisynei jong me. Ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, ba ngin dup lah ban shait kumne, ba ngin dup lah ban sngewnguh shikatdei ïa me namar ka jingïeit jong me. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh kine ki khun baroh kiba duwai ha kane ka khyllipmat. Peit isynei ïa ki jingthmu baroh kiba buh ha khmat jong me. Don kiba pang, don kiba shitom, don kiba pang jur, don ki khyllung kiba pang, don ki kmie ki kpa kiba pang, don i mei ïeit i pa ïeit kiba pang, don kiba sngewsih, don kiba sngewkut lad, don kiba kitrat, don kiba dih dawai na ka bynta ki jingpang bapher bapher ka jong ki. Don kiba duh dih dawai man ka sngi namar ka jingsngewsih bym lah mutdur jong ki. Don kiba sngew kyrduh, don kiba wad ïa ka lad ka lynti ban siew dep ïa ka ram jong ki. Don kiba pyrshang ban pynïaid ïa ka dukan, hynrei khlem seisoh. Jisu, don ruh ki khun jong ngi kiba pynkhreh ïa ki exam, kiba pule kot na ka bynta ki exam bapher bapher. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Ai ba kin nang ïoh jingstad ka jong me, ba kin ym long kiba sngewsih ha ka jingim ka jong ki. Jisu, te sa halor jong iwei pa iwei ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ka ri Khasi Hills. Kyrkhu kyrdoh ïa ka Meghalaya, ka ri India baroh kawei. Kyrkhu kyrdoh ka pyrthei baroh kawei. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop baroh. Khamtam eh ha une u snem Jubili, pynshlei ïa ki baroh da ka jingisynei jong me, ba kin dup lah ban kylla kaba mut. Ngim tip kaei kaban sa jia ha une u snem, tang ma me marwei me tip. Bad wat U Blei uba long ka jingstad jong kiei kiei baroh, u la tip. Hynrei ngi shaniah ha me, ngi aiti lut ha me, ba ngi kohnguh ka jingpynïaid ba stad jong me. Pynim ïa ngi ko Jisu, pyllait lut ïa ngi ko Jisu. Kner la ka kti jong me bad pynkoit pynkhiah ïa ngi. Hukum ma me ba ki bymman u ksuid kin phet na pdeng jong ngi, na poh jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ka jingtieng, na ka jingpang ring. Don bun ki khun jong ngi kiba pang ring, don kiba pang ksuid, don ruh bun ngut kiba sngewsih ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ki. Don bun kiba pang met. Jisu, pynkhlaiñ ïa ki baroh. Ko hynmen ko para, duwai da ka jingngeit. Kyrmen ba ka bor Jisu kan wan hiar halor jong phi. Katkum ka jingngeit jong phi, phin ïoh pdiang ïa ka jingaiei. Lada phi buh ha khmat U Jisu da ka jingngeit, kano kano ka jingthmu jong phi ka long kaba seisoh. Namar U Jisu u long U Blei ba shisha, uba ïohi lut, uba tip tip lut, uba ïohsngew ïa ngi. Ngi duwai, ngi kyrpad ha khmat U Jisu, ngi ïaroh pyndon burom ïa u. Phi kiba pang kiba shitom, buh ïa ka kti ha ka met ka phad jong phi bad duwai. U Jisu un kyrkhu ïa phi. Wat lada phim lah ban don hajan ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan hangne, phi peit ïa U Jisu, phi ïohi ïa U Jisu, bad phi ngeit skhem ha U Jisu, bad un sa wan ha syndah jong phi ban ktah ïa phi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, ngin nang ïai bteng ban duwai katba ngin pan ïa ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingthmu babha jong ka Holy Redeemer Viewers Center, ban teh ïa ka hynmen Divine Mercy, ka hynmen barit, ban duwai jingisynei jong U Blei na ka bynta baroh ki khun kiba wan retreat bad kiba wan duwai hangne, kin shem jingtyngen, kin shem, kin lap ïa ka jingim U Khrist bad ka ïing ka sem jong ki kan long kaba seisoh. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba ïarap sbun mynsiem na ka bynta kane ka hynmen barit. Ngi duwai na ka bynta jong ki baroh, nga kyrpad ïa phi ruh, nang duwai, nang kyrshan da ka jingduwai jong phi ba kane ka jingthmu ka long kaba seisoh une u snem jong ka Jubili. Ba nga duwai ruh na ka bynta baroh kiba ïarap haduh mynta na ka bynta ki kam babun, kiba pang kiba shitom, ïa kiba sngewsih, kiba sngew jynjar, kin nang shem jingsuk jingtyngen ha U Jisu. Ai ba ka jingïeit sbun jong ki, ka jingïarap sbun mynsiem jong ki ka long kaba seisoh. Jisu kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh kiba la ïarap ïa ngi haduh mynta. Na ka jingrit, na ka jingduk jong ngi ki la ïarap. Men nang peit sumar ïa ki baroh kiba ïarap ïa ngi da ka pisa ka tyngka ban teh kane ka hynmen jingisynei jong U Blei. Kyrkhu kyrdoh ïa ki kam ki jam jong ki baroh, ïa ki ïing ki sem jong ki baroh. Bad kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki hynmen ki para kiba duwai ryngkat bad ngi katba ngin pan ïa ka jingkyrkhu na me. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumba ka long, junom mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.